Ki kubor ki babnya. Ka kinhon ki dekhot jong ka Shanghai Cooperation Organization kila poi ha Goa na kabenta ka Jingialang jong ki Myntri ki kambari ka banlong menta bat la syai ka sngi. U Myntri ka tanak ki kambari ka Russia u Sergei Lavrov u la poi ha Goa. Hine ka step u Myntri ka tanak ki kambari u Dr. S.J. Shankar u la penlong ya ka Jingialang ringkat u Secretary General ka SCO u Sdang. U Dr. J. Shankar ula yaro ya ke Jingkershan jong u ya ke India banlong President jong ke SCO bat ula banru ba ke Jinglong President ke India ke Aiman Sim da ke Jingkular ban yada ya ke SCO. Ulawan ru ya ki pang bakongsan ki bakentop ya ke Sdang ya ke kam ki dawai kinbat ki jingpin kubor ya ki samla ki jaka saanam jong ki Buddhist bat ke science bat technology. Ka Shanghai Cooperation Organization kadai ka kinhon ka bakentop ya prangot ki dekhot jong ki seng kabala seng ha ka khatsan tarek ujiliu hajar iwei. Ha Shanghai ki dekhot jong ka SEO ki kintop ya ka India, China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Pakistan, Tajikistan bat Uzbekistan.